She's the it girl, she can't control it. She has it. Ka shlem jinghikai lehkai football kaba la tip kum ka Lentijam Football Center kaba na ka shnong Saidan, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 19 tarik u Jymmang 2023, ka la pynlong ïa ka jingsoi ïa ka Memorandum of Understanding, kata hapdeng u President ka Lentijam Football Center u Bah Sumarlang Swer bad u Principal ka skul Saidan Secondary School u Bah James Nongsiej. Ka jingsoi ïa kata ka MOU ka long kum shi bynta ban kyntiew ïa ki samla pule na kata ka skul ha ki kam lehkai sport bad khamtam ha ka football. Ïa kata ka jingsoi ïa ka MOU la pynlong hadien ba la dep ban ïakren sngewthuh hapdeng ka Lentijam Football Center bad ka Managing Committee jong kata ka skul. Bad ha kata ka juh ka sngi na ka liang ka seng Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle ki la leit ban ai sngewbha sha kata ka skul da ki mic bad ki benshong, kaba long kum shi bynta ban kyntiew ïa ki khun samla pule ha kata ka shlem. Ïa kata ka jingleit ai sngewbha jong ka seng HYC sha kata ka skul ka long ba hadien ba ki la ïohsngew bad ïohi ïa ka jingdonkam jong ki khynnah pule ha kata ka skul. Bad ha kata ka juh ka sngi na ka liang ka seng HYC ka la sam ruh ïa ki mementos sha arngut ki khynnah pule jong kata ka skul kiba dang shu wan shim bynta shen na Nepal. Ha kata ka sngi nalor u Principal u Bah James Nongsiej bad u President ka Lentijam u Bah Sumarlang Swer, la sakhi da ka jingdon lang u Rangbah Shnong u Bah E.K. Lapang, u Secretary Shnong u Bah E.J. Marthong, u President ka HYC Nongpoh Circle u Bah Richard Diengdoh, u Secretary ka HYC Ri Bhoi District u Samla Tony Shylla, ha ryngkat ki nonghikai bad ki khynnah skul. Hangne ki sngi ngi dang dei shibun ki klur ba tyngshaiñ ki khynnah kiba stad. Lada dei na ki dong ki dong ki dong, lada dei na ki dong ki thaiñ. Kumta ko ki para la kynthei bad shynrang, donkam ban trei shitom ha ki jingpule, donkam ban ïa ïa ha ki jingpule, khnang ba ka jingnang ka jingstad ka jong phi kan long ki atiar kiba khlaiñ hapoh ka shnong ka thaw, ki long ki atiar kiba khlaiñ hapoh ka ri bad ka jaitbynriew. So khublei ruh ban don ban ïohsngew ba hapoh ka dong Ri Bhoi ka don kawei ka shlem jaka ai pule lane ka shlem kaba kyntiew ïa ka stad jong ki khynnah ha ki kam ïalehkai football hapoh ka ri shnong Saidan kaba dei ka Lentijam. Kata ha ka sport ki duna ha ka jingpule ka jong ki. Haba ki wad ïa ka daw balei ba ki duna? Ka daw ka long ba ynda ki la leit sha leit ïalehkai, bun ki notes kim ïoh, bun ki class prep ki duh noh. Te namar jong ka jingduh noh ïa kata ka jingpule ka pynlong ïa ki ha ka sport ba kan hiar. Hynrei ka dap da ka jingkmen eh ïa ka skul Saidan ha ka liang jong ki headmaster, ka managing committee, ryngkat ma phi ki nonghikai baroh, ki shim ïa ka jingkitkhlieh ban kyntiew ïa ki khynnah kiba don ïa ka sap bad kiba don jingthmu ha ka sport. Bad naduh mynta ka sngi ngi la sign ïa ka MOU ba ngin ïa shim khia, kumba ong headmaster mynne, ba ngin ïa shim khia lang kiba dei ha ka hok bad ma ngi ha ka sport. Kyrpang ïa ka HYC hapoh ka jingïalam president jong phi, ka jingthok jong phi, ïa ka jingïalam kloi ka jong phi ba ïarap ïa ka skul ka jong phi. Nga la ïakren bad president jong phi tang ha lynti. Ha lynti ïakren ngi ïa. To phi ong ïarap ïa ka skul ka jong phi. Ki donkam kaei, kaei ki donkam, ta, ta, ta. To. Khlem ong to ngin ïa pyrkhat shuh, to ngin ïa jop shuh. To. La to. Kata ka jingkyrmen mynsiem jong ka jingïarap. Ïa u long ka jingïaseng. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang na ka bynta ka Hynñiewtrep Youth Council, jong ka Nongpoh Circle, jong ka North Khasi Hills, bad jong ka jylla ka jong, jong ka ri Khasi ka jong. Ba phi la lah ban ïarap. Nga la ïohi ba phi long ki nongïalam kiba shemphang. Naduh kiba khlem ruh. Ki long ki riewstad ba shemphang. Haba ki kren, haba ki leh ïa ka donkam. Bad ki donkam ruh ki nongïalam kiba bun kita, kiba kloi ban ïarap na ka bynta kiba shem jynjar, kiba shem lalong, kiba don ha ka dong ka thaiñ bad ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam lah ban ai khublei ïa ka Lentijam hapoh ka jingïalam jong u President ba rangbah ka Lentijam Football Center. Shistem mynshuwa ngi la don ka jingïakren tang ka Lentijam. Ba ki khynnah ki jong ngi tang ka kot shi ka kot, ka kot shi ka kot. Ngi hap ban sei ki khynnah kaei ka sap kaba ki kynmaw na ka bynta ka lawei ka jong. Hadien ba ngi la pyrkhat ryngkat ka natija, to ngin ïa sdang shuwa na ki football ban ïa teh lok bad ki. Mo? Ba kane ka long kumne mo, ka jat bol ka shoot ka jat ba dei ba ta. Ha skul long, skul khlem nonghikai long. Phi nang ïa khlem nonghikai. Haba ngi phah ïa kane, ngi ïa teh bad ka natija, ngi la don da ki nonghikai kiba tbit, kiba la shah pyntbit ban hikai ïa phi. Kito kiba don ka sap kin sa sei madan ïa ka sap. Ka sngewsarong lyngba ka natija. Ar ki khynnah skul nangne ki mihkhmat te ba ong national, international ruh shu te pau te. Sha kawei ka ri te. Tang ha India ruh, shaba ka ri ki mihkhmat na ka skul kaba dei to. Khublei shibun eh ka jingtrei shitom. Baroh phi kwah kumba long kine ata? Kwah ne? Kwah. Kane ka sngi ka sa pynlong na ka bynta jong ba ka jingïateh jong ngi naduh ka sngi ka la ïaid. Ba ngi kyrmen skhem ba ki khynnah ban sap, ngin sa sei madan. Mo, shisien ka sngi phin sa mih madan. Ym tang ha ka district, ym tang hangne ha madan Saidan, ym tang ha ka district, ha ka state level, national level, bad haduh ka international, national level.